yang ina sengap ya ka kubor basangsot jong weu hespa na India hapo kari UAE ubade trai ya ki katto katne ki mala hapo ka wei ka building ka paunam hapertai ka bakerteng ka Burj Khalifa ha Dubai udon ru ki kali ramdor ka lingtun simet henry hadin u habdino ya kani ka company ka ba udon khatarajar saus pak kelur tang hakador hinyau pusau tingka ke shua basdang kani ka video ngakar pat ya pi ki batmai so bhawat klet ban subscribe ya kani ka channel nadu ba ulong tara ya ki mala ha ka Burj Khalifa hadu ka jingdu ya ka company jong u ka kubor jong u shiti sapang ka jingkiu bat ka jinghiar ki bakrau ha ka jingiem bat ka kam jong unu briu une u hespa u bakerteng u bawa gutu raguram shiti u balapau nam kum u BR City kadai kabadon ka jingkiu bat ka jinghiar kayo ka kot ka jong u balakalalong u wei u hespa ba shirkai hapo kari UAE ubadon kaspa hadu khat prahajar klur kajing im jong BR City ulayat na kajing don yaki jakat im bat ki kali baremdor hadu ba udulut yaki aka baro lajan haman la kamet ke kadau kawan je ya u yang ina pe khadu banaku kajing kiu jong BR City kalasdang na India haka ba udon panghuruf pa anruf santingka haka pla jong u haka por pa ulek syari UAE banwat kilat kilenti ki bakamba lingba ka jing tresitam bat ka jingku jingmut ulate ya ka hima khayi pateng ka bakan thup ya ka company NMC Health ka company sumarpang ka ba hetam hapo kari UAE ka badai jongkiriu simet ulalong parairu arteli ki mala bapura jong ka Burj Khalifa ka ba paunam hapo Dubai ka ba shongdor hadu arspa hinyoklur bat ki jaka ha Dubai ka World Trade Center bat ka Pam Jumeirah uladon ki kali baremdor ha ka jinglum jong u kentup ye kali Rolls Royce bat ka Maybach udon ru ya ka bha ka ba 100% ha ka lingsuin simet ka balate ha ka dor life sauklur ka jingklem no u BR City dai ha usnem arjar ka khandai ka hima jong u BR City ka balahir hadin ba ka wei ka company wat bnia halor ka jingbei tingka ka badon hapo kari UK ka modi wator ka balayalam da ukarson blok penpau yaki jingken no penrem persya ya company jong BR City ka badapram hadu $1 million ka balaburi nakinong baitingka jong ka company ha usnam arjar arpau ha pedeng ka jingtoket BR City ulari sign na ka kambut ka jong u batha uni usnam hi ka MNC Health kalahap hapo ka jingpet jong ka United Kingdom namar ka jingtokia halor ka jingsenchar jong ki company bat ka jing herdor ki share jong ka konta ka Abu Dhabi Commercial Bank ka badon ha Dubai kala ujor persya ya ka NMC Health haka office jong attorney general jong ka UAE bat hadin ka tukat nisni ka center bank jong ka UAE kala hukum ban khang ki bank akau jong BR City badan bu ya company jong haka thu prongsau une uno khayi ubala chapan ngat hakari UAE UK bat udon ru ka jing toket ha India haka bagi tanat terekam kidang sedang kacing toket ban lap ya kacing ma ki balak ban mi na ban pa ki bang ha India ru ka balapan pau ya kacing tua ka hima jong u ka ba ulate da ki posnam da karam ka bahe bat ka jing bum scam haka liang ka pisa tingka konta u BR City u hapan dino ya ka company jong u ka balakot hadu khatar hajar saupa hinyo putra klur kata ka company NMC Health tang hakador ka ba hinyong pusau tingka sakawai ka kenhun jong ka Israel UAE kane kala kelalong ka jinghiar ka ba shirkai tam haka history jong ki company u BR City u balalong sitin ka dak jong ka jingjob ula UAE baka hima jong u kala putno lajan manla kamit ka jinghiar ka ba shirkai jong BR City ka penpau ya ka jingkala jong ka pertai khayi pateng bat ka jingma ki bayadei bat ka Koble shibun ngin sekendu pat haki wipat ki video